In a recent statement, Nongkrem's MLA and also president of the Voice of the People Party, Adan Miller Basayomoy, alleged Maulai MDC Teborlang Pathau of assuming MLA responsibilities and meddling in constituency affairs. Pathau responded, asserting his role as a public representative elected to the Khasi Hills Autonomous District Council. He clarified that he addresses concerns brought by constituents and expressed willingness to abide by any rule preventing ADC representatives from handling constituency matters. Pathau highlighted the absence of such a law to date, emphasizing his right to work for the well-being of his people. Keren jong MLA Padan Burom jong ka Nongkrem constituency ba Adan Basayomoy hakapade ka ba ilapan pau ba nakaliang jong akum MDC ba ilaong bakal Adan kacing right hakapade ba MLA Padan Burom jong ka Maulai constituency ngasukwa banong ba nakaliang jong a pitip ngadiu ba legit itu pat ba Sagi Dorpar Tauan jong district council nadu ba kijit ya nga kipat ba ki penkit akan terpeng ke jonga bangan pek at kami ya ka Maulai constituency nadu bangan job ngamsim lasong thai kum MDC bangan tray nakabenta kapit kapiang jong ka Maulai constituency bat jong kini kisnong ki baha papok constituency ka bait ki jongi lingba kalat patai kubor i bai i baadan pemilih Padan Burom i lakeno ba keladan kecing le MLA yang amo tersuap nong ba ngamdan dan kam le kita mar ngamde hu MLA bro pa ba kita dengan de hu MDC je ko Maulai pada bang de nong mi khan kam simdan ka balak ban khang nga ye ke kam ko bangala ban train ta Maulai constituency lada ka parti PPP ka dan ni katakaan ka sarkar kala penmi bau MDC umla bantu klar ka kam lane ban pek ya ke jing mentoi ke bangila ban yo lak no nuru lak de naka sarkar kemi lak de sarkar jalan lane nak kinuru ha ka bede banura ka parti la ban penpa kita kila ban peni kita bagadon kata bomsya yang abang le kata ngan sampai la ka mlong sya ban le kom ta ke ong ka parti PPP tengar kloi bangan ran rian henrai apa kam dan ke jing tho bahaba kinong ngilam sunong giwan sanga ban kerpat nga ban wani thu ye kejing jong kisnong jing dan kampok song ko thau ke kamram jong bangan le saka sarkar ban le pen pesngo mo ngaru andalek nga silang bagi nong ngilam sunong ye kata ki nong ngilam sunong kin saki ke bangan ngale terre ban keno nga bangan le MLA jibor ngaklem kata ta ka miskin ngantip ta ka miskin kam de benta jong ban kita kam jukwa kata ya kam juki wero ye bangan de nga pet kam ko bangan de bentre kum MDC but kumul o manem dan balapan khang ba hadu mentar atrai mendan hi balapan khang nga bangan le wala dan kam su prime minister Modi lam tak stong Maulai ngane kata ka di ka way bang pan pesno hani ka por bat kladon ru ka cingong ba klade ka por ya ki nong Maulai bakin le turis ka triap ban yong sarkar bamde ban le ya kam ka bamde ka kam ja mele ngai kata la da ka pipi klo mele jes ka triap ban yong sarkar wanum ya wara ka ka par po nong Maulai kata ngam dan e ban ong lor kata la da ki don ka por penyata nyai la ki bikin le ya kata lingba ka ni ko ban ong pi bawa num sui jing kren jing MLA Padan Burom jaka Nongkrem ya katu jing persngo jung i nomor ngat ngam leran ban kerpat di piru wan num leran ban wan sengai kinang lam sinong ru ya kinuru ki barang ton kam ke jingrap kat ka bangala na ka bor janga wan num leran ban wan senga ngang kloi be penyadan rekat-rekat bat ba jak sinong Maulai